kalong yalam jong keseng bahalang bat ban yakun ya kene ke MP election kadau tenrai parari bait kabangajit ya kaban yakun ya kene ke MP election kalong ba ngamla syuk ban susong ngamla syuk ban supekai nabar ngamla syuk ban sutunum haying ban pej bakalawe jong kari bakajai penriu kadon hapadeng ka jingma kadon hapadeng jong ka jing mansau kum kajai penriu kabarit paj ngidon kam ban yada yaladi ngidon kam ban penek pensa yala ka snap ka bakarpang ya ka riti ka dustur ya ka khendau ka siap bat eki hok ki bakarpang ke jongi kum ka jela ngidon kam banang yakiu irat hakil yang baro kum unong alam seng balang berkum unong ya sajaj nakawai kapor sakawai kapor ngila sajaj jingmut ngila saj pensengau ngila saj dawa bat hakep kikep ngila penlong ru kinong penbor ya kita kinong tawan nadu ki MP ki MLA bat ki MDC ban le namta kari ba kajap ru jongi ki babun kimat ngilala ban penkongu ya ki MLA bat ki MDC kabasngau si kalong ki babun pat kimat hadin bagi MLA beron buram ki jongi bat ki MDC kala mencur ya kata kabasngau si kalong endala poi bat ki isu ke be tengku bat ka sarkar India andala poi sakaban ai muhor dak kata ka presiden jongkari India ki sakut lut kita ki jing dawa ki jongi ban yada yangi ban penek pensa ya ki jing long kerpang ki jongi nilai kun parari ban penyo ya ka ALP kabadai kawat kabadai kawai na ki an ki ban yada ya ka riba ka jat mrego jongi na ka jing rum kertlep jong ki mandari hakan ka jela ka jongi pelai ngi haban yada na ma pelai ngi tu api ba ka sansar pa kibabun pat kipat ya ulakam sensar ladadang pun pat mangi kikun neutrep berki acek ngindang sensar mangi ya kani ka jela ka jongi henry ladang ilasa tampat hakiwei ken mau parari ngin salong tangki merau berki nang thoding jongno hakani kari ngimdai ban sngau sengan banong ladon ka district council ladon ka land transfer act ladon ka job reservation policy ladon ka ni ladon ka tai kana tu pi ya jing sisa kalong ya ki an lasna do ubriu ya ki an lasna da legislative assembly ubriu berki MLA kila ban pen kala ya ki an lada pio ya ki MLA ki bomdai su ki trai muluk tangar phangut nget yanga kame khlia lan transa ka jongi lalet ka disconsil lalet na ya keren ya ka reservation policy lei wat mentaru dang bun ba ki batumu ban penjot ban pen praya ka lada let ke diskonsil bat lada ja ke diskonsil kei ke bancia ya ki dorbar trairi ke jongi hatau dang don sim dang don raj dang don seneng dang don dorbar kur bat lada don kini ki dorbar trairi kei ke lawai ke jonga kei ke lawai jong ki kun ki ti ki jongi gila dawa na kapor para ribit ban wanra yang takaan banyada ya kajap mrego jongi lepas ya resolution da kame khlia legislative assembly kabas ngosi kelong KMP badon buram ki jongi kim sem laang ya ka sentur ke jongki hakapor ka babiang kim sem la sim kia ban pen kongo ya kata ka sarkar India bahkan pen rekam ya kata ki wei ki jela ki layo ngipat haduk menta ngilaap la sau santeli ki snem AURM ngi klempat sim layo ngidawa ban penrung no ya sa tin kasi haka kernet ke bapra ngilayaki aslong ngilayaki sedali ki MLA ki jongi ki lapas ya ka resolution nadu arjar khatra menta ladap san snem tam endriu snem duna kata ka jing pas ya ka resolution ka basnusi kalong hadu mentaru 4 yoi serngut sernget bat yoi ki social media ki sngilai ana ladon saki ba mut sniu bandit khang na lendet ya kata ka jingrung jeng ketin kasi haga kernet ka bapra ni pha ya ki ban penrung ki ketin long thik kum tu bak uba thep no ya ka bol gul lo jong jam dau hari ba ka jam ru jong sab e ki jing khun sab e ki jing 3 minute jeng kasi atau society oh na kapor sa kapor ngalasa ya don bentab habat ka hima ka jong pi ka hima nong spung ban hiar sa tu ki border sa bardua ngalalet sadu bakuddo jong ka hima jong pi ngalahiar sadu gitu ki jaka tung selasa
ngelapoy itu kilum khawasing bat kinong alam jong kahima ka jong pi ngilalek hiya adalah kijong kikijat la bon sin banyak keren nam tau put usam kita ki parti rithor kiwan hanong spung kiwan hamongap kyong ngidon mangi ha mekhlia ngidon mangi hasam ngidon mangi hadali ai yangi ya kabor bangin long MP ngin penbet yo put usam kat nang ai kabor nang rid uput usam jong ajala ka jong hato dang syania hato dang syania ngiladap ai yang tak kabor kam semdai bangim semlai mentalai hame khliar rum dorshu asam rum dorshu daliru lat kita bom dorshu balai ai bor de lalong ke basannya ke perdat saya sisin mentah ngila keren na kapor sa kapor keli ni ba sanshar keli na isa Matthew kano teli ki department uway YS ubat pinlet rum tang ban kendu wat omle wat minister ban kendu IKS yongi kae kamtam kini ki babat ya secretary commissioner secretary principal secretary additional chief secretary le na ya keren tang ban kendu uru khalae bat renjan kita kikam prak ndai teli ki department YIS la keren bonsin ka sarkar mekhlia wat ha jing yalam jinglong menteri rang ba jong korat sangma la keren ban ai no yangi ya kata ka separate cadet bangin yo ban penbun ya jing bun pat jong ki officer jongi ban nom ya khle shu ha ka civil service bat ka sarkar asam lakat nosin ngi lakang lakat nosin ngi leki ompoi shano sa tenglut kilat penroi sa tenglut ki bobon ki kam nolor kata perari kidan shibun ki ki baap mensau ya kariba kacap rego jongi kaba perlong yang bangam hunsyu tang mon susong la dengi pet yang jing sa tombor jong kinia meritpat hakeleng jong kari India kabala ima kanang mi kisngi i kumba kanang jur kanang mi kisngi i kumba kinang jur mensua ka jing sa tombor kadai tang ka jing sa bom sa tit lada kita kinia meritpat kiyat halenti sengking hakini kisngi le pio im tawat ka jika kentang ru kisnut ya kebanrung bantung ya kalama ka jongki hagi yang mani ki jongi ki parari bat ki parado perasnam ki jongi ki bedang bat ki bedang sno kaniam tenrai nakapor sakapor kila set dawa nakata ka sarkar India banong ban itu no yaki ai yaki ya ka minority status karang ba kinyo e kilat penroi ban yada ya ka jinglong kerpang jong kaniam ka kerpang ki sur ki jongki ki sabeino no blei kita ki membo parlimen ki jongi kim semlakeren bat ha ka jing sale ompat judan hiru baang lat no ka DA ka bangila kular banong bala dagi po siya katong ini keren ya ka minority affair ministry ban ay ya ka hok siya ki parari ban ki paradok ki bersnam ki jongi ki bedang bat ya kaniam tenrai kum kini ki jia bat kilong kita ki anti conversion law kilasna hakeleng jong kari India sensar BJP ru kang yalap niam sensar kongres ru kang yalap niam lawan kita ki an kibaw melongsu ban receive kita ki phone nabari namta ki kam jong kandiam karukom lami kita ki an jaj phaujaj khang ya kati mau khang ya kati siap khang kati doyong khan kati motion lawan kita ke MMDR kabong bau mau tu dei jong pi ka khandau te ka dei ka jong pi handrai suwa banti ana hap le chibuai nang sarkar bekhlia benar sarkar India jong pi ke Supreme Court hakini ki case karai ke ongba ka khandau ki marpo khandau bat wat ka benengru kadai jong ki trai muluk ha ka jala me khalia kam dei jong ka sarkar rai ya kata ka Supreme Court ka rai ya kata andre ka basnosi pat kalong ka jingdon jong kata ka MMDR ak lani kata ka an bante alakam ya ka jingti marpo khandau tungku jinge menta da kit mau pi kinong nong spung kinong soyong ma seniru klamai baisha tok stai ki bro jong kan de kamiat ye tongku ngimat singe ya ka pliang ja ka jongi lasa tunjuk nak wei ka por sa wei ka por dang ngakini kisngi POE ya kata ka jing jenjar jong ki school hakeleng jong ka mekhalia dang sipang wei rang ba na makrot dang pentip yang
baka sorkar mekhlia ka shem jing ban thung biang ya kita kinong hikai SSA anda kila syong tait ane kila resign ngatrai konsensi jong piru se kibun kum kita balai melasyo bentung namar bakata ka sorkar India ka temu bon pendu no ya SSA bat ka penduna ya ta ka contribution lan ka fund ka jongki to mudur lada jia bakut no ki SSA school kan jia ayu ya ka puli ka puthi ha ka jala ka jongi kitu kinoi kai kene sei kitu ki kana samla puli kene sei hatong isat mudur kita nata kadau parari be ngashim ya karai benile ya kane collection da kajing tharang da kajing angnut lada ma phi ibet balada dei kamon ngajong uble nganyo benya sat ngayo ban pensngo haka sorkar India bat haka parlimen nam ta kini kijing kijing jenjar ke kamram jong undong ngelam tolong banuat ya kilat kilenti kuno banweng ya kijing kuno banwen ya kijing jenjar kuno banwanra ya kilat penroi lada phi ibit yang ngalong bala kloi banlong kasur ke jong phi banlong simpa simsong jong phi banlong unong ya sat jong phi ye ki hok ye ki jura ye ki mat ki bakor pang ki jong phi nam ta ka bha kamiat nam ta banya de benek pensa ya ri bekerja beru jong